Kublai pibaro ki bapai ye kan hik video umaul na channel ngadai uban Skhem Nongrum masyong basah Lawbyrwa Ribhoi district nadu shedu tham yawa Umtrew ngipor tonam jingkhot ket phat ymdon shu Haba nunjor yam nyu do thri do kha ki sobha kabam kadi kimju perwa hapdeng kawa ki ken thi kai hasa ayam kimju khuslai manla briew ba ulit khwai karu suda ju wan phai la u khwai wi ne u khwai rong ka khash pro shiyeng shong na kylleng ki briew kiwan poi na shillong kiwan bhoi Mynsiem sait ban Khana Harud kawa pyntha Kiba Mynsiem basah Lawbyrwa riang Harud jongka Janmiet haki kisum kshaid Khlem kjat haka ymdon balai kadai ru pleng kawa donam kadang peniklat uput usam kalau pelun bat Lawbyrwa kasnong Umtrew bat Lawbyrwa Mynsiem Jong katno ku Haba ki kshaid kino kersum riang kerku kerpang hapdeng kaliur neha katlang kanam jongka kanhe kansa long din man iki kwa jing ruspa badan haka hakipor bamenshua ai kublai session pat e pibaro ki bapai kini ke video la da pisotanat ye kini ke poetry somba saklik like lani subscribe ya kini ke channel nang ba ka bell icon khnang bangan yo ban panmi pa sakiwe kuwe pat